Kublai Shubon ya ke Synod College bakal akhat kerpangi mtasi baniwan ya selok lang hang ni pat ngai kublai ki khna brok khat bakil aywan ban ya skap khnang hanika meeting jungi kadai ke ba wat nak ngi kum ki khna rungi ang non bakin don shu kini ki jat format shawai ru tengen sedang bai bud hi tai san minen ngani keren bet Mdei sepang ki mat ki pang ni kran betang sepang ki policy ki balesi nakaliang ko congress ngini fokus bah akani ka kenti pamenta kidon lightly na southly ki mat ki bah kham shakmat mo kibon ki bengila bani kran nei southly ki be khamlong important nakaliang jongi ru first and foremost ngatrai kadai be ka education kumachu ongno naka congress kadon kata kajing ngau thu pa kata kajing ya selok bon sien pa ika manifesto jungi ru akan hi ka kenti bamantangi la ya le hi ban penmi khnang kumno ban improve ka education system hapo Meghalaya ladangi syapet kat kumlong kajing long mentah bat kajing kiu dor jong ka tuition fees jong ke ba bon ki college but of course kande hi ban kiu ka prathai mentah kamde shu ke patan Hendai nakaliang ke Congress ngila ibu ak manifesto bangin nesdang kata community colleges as well. Balik se kibrio ki bamla shu banlej shaki normal college. Kinyo alat kinyo linti banlej pulie ban puthi haki jaka ki ba compare pan. Let's say mde tam shu ong no vocational studies kila banne ki normal college ru. Kata di ke we ke ba let's say hakni ka kinti mentang ngila don kam. Ban pli kata ke state university ke wairu keladon ke jingdon kam but keladon lupa ke manifesto bangin ya syakmat sakawai pa ka kenti na fipet ke education system jungi mentah but nginda calculate ya ke population ratio as to number of schools that we have kam I hab shu namar nga kat ke jingkhen ki ong keladon kumba lai phu pralak population hapo Meghalaya kat kajing suthu junga to kanung kata hira lai phralang ngin se pet akala mi census hendai ka school seeking population hi kam ju pala de ka sanphon hindu pho hajar sisnem te ladang shule a simple ratio with the number of schools bakidan ha Meghalaya mantak bala in excess of 8600 te obviously ka ratio ka poi tong ba saungut ki student ya ka bai ka school te pindal mdan kam manale research ka ba khambon bangin suthu ba ki bon ki school Let's say hakashisnam admissions tang iwe arngut. Tikidan per ki school ki bala jakal bro. Kidan ki requirements banom ban khapan biang nakaliang sarkar. Kala dei sisa kadei ke ba. Let's say ka shong rem bhaya ka sarkar ban penbiang kita. But lada fibo ba kita ki school ki bon kim na yat kam harukom ko badai. But ya ke internal revenue jong ka state jongi. Pidim sutho bangim dei sisa ki bri musulit krong sa tang na center ka internal revenue jong ka state jungi tang panshu ong no arhajar khandai spa crore sisnam kala aduna ladang ye compare ka Sikkim ka badan ka population tang kumba prala ka internal revenue jong ka Sikkim kala poi hadu sa hajar hindu spa crore sisnam te kumno ka ngin ya penyat ye ki kam ki badai jong ka state la jong ladang ila ban pendu ye kita shwa Let's say kandon ke jingklan juga state ban penyat ki school ki bakhambha but hajrong kata ban reconsolidate kita ki school ru ngathrai kadon ke ba hakmat jongka congress laj nangta ka bakham hakmat ru kadai ka unemployment tika unemployment rate jongka Meghalaya ka kiu shikiu ka nang mi snam but fin na pej bah ka tu kan niti ayog report ka ba mi snam the more educated you are the more unemployed you are kadai ke bamdei tang jong ka Meghalaya ngathai jong ka India bro ko wei hi tamba mdei bangi pan ngin syua keno baik ba kan unemployment kala nang ki tu mlei ngathai nga ka state jongi ka potential ban increase ka employment ka he palat tamba sulong hakani ka manifesto jongi hakani ka kanti bamenta pinayo ban puling lai pelat hi thrai la shala chisngi sesuthu ba ngin ya try ban use ka technology kat bangila balai nga ong ngi try ban use ke technology kat bangila bangide ban suthu ba ka prathai menta kala move pa ka online market kadai ka kabuk siar in fact
yaki kena jungi ban sim kabui kane pindapat ka Amazon kamdai ka way na ki company ki bahe tam parthai lada kamdai ka online business ka ba yarap yakaman kius tu syakman tamangi hapo Meghalaya hadu mentaru ngimpat sim kabui kane pindapat bah kini ki online companies ki buon bah ki delivery center sangni hapo shillong makanaru handai kim don pat ka collection center ka wairu kadike ek bangi habi pusan bah bangi habi keli bah but nakalyang ka Congress ngin le khnang banwana kita ki collection center kajing pensuthu ipi ka collection center ka long ka post office compare na ka post office ka shillong no tang ka post office jong kini ki parcel companies pi mentala da ki khna ki kwa bandi tiar hapo Amazon kimla ki kwa bandi murah kimla lesi ki kwa bandi tang sok mari ru kimla pindapat bah Amazon mentau sok mari si paket udan si photli ki di sanspa tingkah mu tau sok mari be kenjat mangi harut surok songdo san tingkah ladang ipet bah ka opportunity ka pon ha ki sentiu orchid ki khendau khlau ki bas penakam kum ki fertilizer yang ki brio ki yat bah sebar mentah handai kena jungi bakin songi gitu bakin packing bah bakin le kata ka value addition bakin dia ru kimla namar bal lada ki play makana ka store hapo online ru lada ki yo order let say na po Bombay ne ban play ka store ka suk songdo tang 1,000 shisnem handai ki yo order pan sebar kin phak kum no to ongfi kin le post office umlong kin le DTC ru tang iwi envelope bari kan ni ru spatam penra le ka bakhya ta kala remba lada ka don pa ka collection center hang ni ka yarap namar logistically wade kini ki online company su ka yarap namar ki poi ki tiar cheni ki trucks si bon truck man lagaski hande ki tu ki truck ki lithli te kalong ka waste ki ru te kataru gari ke wei bangi ong kata technology kan si sen bangi la le kata tu super khat ma fi kat nu ngi la la ban kan tiu ki khna ki bam yo kam bam yo jam ki play business beret ki khna kan thai ki banang ban su jan ki basu shrong ni ki jansam ki la la ban let's say su penbanda ka kush sofa cover su penbanda ki bed liners su penbanda ki wi kawan ka opportunity bandi te kumta suki ngatrai ngangin khapya ban shu ong no ka unemployment le ka dekata ka grassroots level unemployment when I say grassroots kamlong cliche banga syukran grassroots tang hale air grassroots means ukhna basong hieng upadan ka jumut perkhat menteri kam ibarit bariaru long bet tingi di ban ailat ken ban pen I kalenti ken ki ban ya chakapan kata di ka way from unemployment especially na ki youth ki pa hasor ka healthcare kadi again ka balai ka kenti ka bagale sing khap ya pet khamsani kat ka jingkiu ka dor ka kot ka khya ban sumar ban sukher menta kam de shu bakai tena ka congress menta ngi la ya pet bhahi ngi ong ba ngin se le ban at least bring down ya ka cost of healthcare fi la dang ya pet ya ka rukum long ke hapo Meghalaya menta bat ladang ila ban supen kiu tang ke insurance plan ru jong ki brio ki badon kam gen mde jong baro khat jong let's say ki brio ki bala ha hapo ka BPL which is only 37-38% ka cost jong ka state kam de ka man ket kiu du ata let's say kan don kam etang kumbasan spa crore south spa crore system hende itai south spa crore san spa crore system ngila la ban ai ka insurance ka ba umdai coverage tang san lak handai ka coverage ka la le chidu ski lai pho sa pho lak itai coverage in yaram umdai ko malong manta balada poi ka bil ka basilak kan siu ka sarkar ar pho lai pho hajar ka batam kin siu ki pa ba handai kan long no to kum bai ken pas suki ngathai ka dan hi ki jing thmu but let's say lada kata ka revenue leakage ngila ban penduna kin nang bon ki bala ban shu ong hang ni ngi banang shu ya le ban wan se ka sensar bat ban wan se ka ta jing sna ki public policy ngam pat la ban ong thik pathik kat no exactly handai la da poi ka por ngi don ka ta jing thumbo ban pen kieu ka ta but kita ki like and don ki bala important but fin da pej kita ki like li ki bangai thu ifi
kabaning kong kabanan kam kadai ka corruption free. Kata kalau ada sisa ka umbrella kabanyadai kita kilai tili ki resort. Lada ka corruption keduna bar kejing bam tu keduna. Nget yang kejing bahajung ka state dekan kiyo. Kadang kam ban kiyo tang ke revenue shwa. Lada ka state ke kiyo ka revenue. Bat ka revenue kam lej saka pelajung ki brio ki ba penyat ka state kejing bahakan wan baik. Tang ka tak niat kentien ku boleh subon nakaliang.